15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. The Joint Committee of Social Welfare Association JCMOSWA Kalaware Pipe Ba Ikiseng Bahalang Kinong Tremon Songo Baha Baper but kiwe pat but yasan lang yak association hakajing yai Pipe Ba Kabanlong Hakakandru Trik Julio Arjar Punrio Hakapor Shipo Baje Mestem Katkum Kakarwo no chairman ka GCOMSWA Uba Shempang Lang Stang but U Information Secretary Ba Overcome Dhar Kani kajing yai Pipe Ba kan sedang nak kejaka syong yaki syatngan uba Marshal SBBM President ka Association Halar Rambai Dongwa but on yat pai ba Shadu Office Deputy Commissioner ka East Jaintia Hill District ka jingmu jong kani ka jingyat pai ba ka Long Bandawa naka Boston Shar District bakan pleno ya ka kamti daw yong naka benta ka baha kamya jongki pai ba but ka Roy kapar hakathan ka Association ka kerpat ya baro ki badan mensiam menteri naka benta ka imlang salang Bakin wan ban ajing kersan ba yasnok tilang hakani gijingya pai ba. Ki AC member jongga jakam shwa ngila pelong ya ka meeting ka bakarke halor ka phang bandawa na ka sarkar ya ki pratli ki mat ki bangi labo. Klem da banse ngikum kinong yalam jongga association habangi phai khmat shaw president Marshal BM jongga association jakam kamshwa balasya thngan hadu khat saw dali kisngi mat ka ba khanjo menta shadu Laispa arposau kenta. Kendiat ngi kwa ban pensyai syapi upai ba. Bau presiden jongi menta. Kamet jong u. Kalalong ke batalot bat ki doktor. Kila ai drip ya u namar baga BP jong u. Kalalo haduk sanpeu. Te kumta. Ngimban se. Kum kinong yalam jong ka association. Ban rai. Bangin pelong da ka rally ka bamut. Bangin yami pai ba. Ban lek yatur sa ka office jong deputy commissioner. Haka khandriu tarik blanriu arja phanriu haka por sipeu baje am bat yaga jaka ban yakando kalong haka ni ga jaka mau president uriu silor judgebenriu usya thangan hangne hadongwa larambai balai kepada pelong yang ki association ban yaj rally namar baka sarkar kam sengap bat jubab ya ka jingdawa jong upai ba kumta da kamensim ka basingaurit Bat ngikot wer ya pi ki pait ba. Nadu kiseng bahalang ki baper. Nadu khasi. Jaintia bat Garo Hills. Bat kumjuru. Ya baro ki Truck Owner and Driver Association. Ki Tourist Taxi Association. Bat ya ki Association. Mauyong ki baper. Bat ya ki nong syong yu. Ngikerpat. Da ka jing sngewlem ya ka jingduk bat ka jing syak thangan. Kumba menta ke balakhang. Ya ka jing ti deu yung menta kumba lakhat arsnem. Kumta ngi kerpat ya pi ban ya mi pai ba nado kenthei bat shenrang ban long kum kadak kajing ya teli bangin ya mi pai ba kumta kad bau presiden udang sya thangan hagate gasngi bangin pelong rally khublai sibut ba pentip ya pi information secretary overcome Dhar na kom sherman yang ka jakom shwa na karpat ep nedu kasi Jaintia Garo wikarchani i kam bibi kising bahalang baper nikasyon hapo kasi Jaintia nado ki truck driver association ilo ki tourist local taxi association ginong song yaw nong song dukan mi karchani i hanarali nang wiyo sarkar isyo ya uway numuyong nimta ajak po yung i udu orang li kuloy sibon Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya